Ipediang sngubhai phi boro shashi sien pat shakanika channel ko jongi bat ngia kermen ba phia shat phia khlanlon hakanika video ko bom tasngi ngin pet shaphangani ka kenthai ka bakrteng ka krista gel pai pat yikini ki kam pas ngosher khai ka bakale shoban sedang kani ka video ko bom tasngi lada phi sngotanat ban pet kini ki jaj video ki bangi upload sngubha like yaki share but subscribe yakani ka channel ko jongiru kanang ba phenum do yaki videos ki bangin sa upload hadin habo Krista Gale Pike lakhaya ka hausuphoterik ubnai march haus nam khatkhandai spa hinyopon reo hakashnang ka bagerteng West Virginia kadai ka brio ka barang khana do basha a ya ka death sentence hakari United States of America hakapor post ferment period kadang arpos nam ka kerta por baka sya kentu lani ka sya convict baka penyap dusman ya ka classmate ka jangka hakapor bakadang khat prasnam kane ka Krista Pike kala he kala san haka jing ka babon jing jar bar ka no ru ya ka jing pule tang mar sendap ya ka high school hadin kane kasdang bandon bentalang bat ka job corps kajat program ba penyat da ka government panyerap ya ki khana banyo kam da ka ba ai training ya ki haki vocational training bat career skills kane ka job corps ba join kane ka Krista kadon ha Knoxville Texas bat kadairu hakane ka jaka baka kendu yu wation rang ubadang red yaka uba kerteng tadral ship kane ka Krista Pike lambat uni u tadral ship kisdang barmani yu usoitan pat uksud hakane ka job corps ladon ka we ka kenthai ka bakerteng ka Collins lama kane ka Pike ka Jingbishni ya kane ka Colin ka badang khat khandai snam hakata ka por namar ka perkhat ba kane ka Colin kamut to yu samla jangka ki perlok jangkani ka Colin ki ong bakani kamdei ka jing shisha hendai kani ka Krista pat kam nget lani kam skap yaki tang na itai daw kasdang ban plan ya ka kam bas ngosher khai shisha kani ka Krista Pike ringkat bat usamla ka jangka utadral ship bat kawai dia ka perlok ka jangki ka bakerteng Shadola Peterson kimut yalam ya kani ka Colin syaka steam plan kajaka ka bamjudan bawan breu kabadon hajan jangka campus jangka University of Texas haka khat arterek ubnai January kasnam khat khandai spa khandai pusan kini laingut ringkat ba ka Colin kia sign out na ka hostel bakisa pat kisdang banai syakata ka khlaw kani ka Colin kadang mut ba kani ka Krista kamut penyesuk no da ka ba aya ka da ukinja marsen poi hakata ka jaka ka pakinja kani ka Colin ka syasyo bat ketakti haka Krista bat utadaral kadba ka Shadola pat kadang pek yo wan mono kat kom batip ka kun ki ong ba kani ka Colin ka syakren ben ka syasyo ba ka syak ru hadu steng kenta pat hadin kata kia draw ya ka pentagram haka syadam ka jongka haka bakun kani ka Krista Pike kasdang bantit da umau bahe ya ka dur jong kani ka Colin hadu ba ka khli jongka kapat baka klat no hangta kani ka Krista kabu haka ya idu coach ing jong ka khle jong kani ka Colin kasdang ru ban pen ikhlo ya kata ka do coach ing khle hangta ka job corps haka baka pule bat tang lai phon reu kenta kini laingut siperlok kisah kem no haki pulet hakani ka register jong kani ka hostel ka bakisa maki kapen i ba saungut kimi lang hendrai tang laingut ki wan phai bat ki detective sru kilap no ya kata ka sieng khle haka jacket jong ka Krista tangka tu kat nepor hi hadin bakala syakem kani ka Krista ka phla bakala penyap dusmon ya kani ka Colin ka ongru baki khlamut ban penyap ya ka henry tang ban su penting ya ka bat ka khlamut ban poi sedu syakani ka pot ya kani ka Krista Pike ha ulai potrik banai march haus nam khat khandai spa khandai pon reu ka kot ka syem ya ka rai ban aya ka da ka death sentence da ka basya bat electric tang ba shwa bakan yo ya kani ka death sentence ka haban sya set potok shwa hadu arpusan snam utadaral shepat uhab ban sya set potok hadu arpusan snam bat ka Shadola kayo tang ya ka probation
Perlok ngilak poino siya kabakut jang kani ka video ka bam tasngi. Sngobha like but share ya kani ka video ka jongi. But sngobha subscribe ru ya kani ka channel ka jongi. Tanang ba phenom do ya ki video ki bangin so upload la shai sisngi. Kablay shibon.